ki parabangait bait ki paralok baro ki papet badia simbentalang hagani ka jing sekri blay ki jongi ka balang Presbyterian Pokse langba kani ka online service nga pediang sngba yapi syagani ka jing sekri blay ki jongi bat nga ai ku blay yapi baro haga kerteng ka jong turai paru nong penim jongi u Jesu Christ. Siwa bangin ya cep kmat hagani ke jing sekri ke jongi blay. Tong ini pai so blay haga jing duai. Blay ukpa jongi bah beneng. Utrai jongi trai barus jongi sem. Blay badan bor baro. Ngi aingo eme atrai bapa. Naga pentakan ni kapor ke bakentang. Kabami ayangi. Bangin ban syakri me langba kani ka online service ni dawaya blay yaman kerku yagani kajing syakri kejongi ai kita ke bias ngau bat ke bias syakri lang bat ngi kani ka por kin yo ya kajing sai por bat pan ya kat kum kamon ka khoj ke jong me ngau kajing dawai jong ya blay ni pani gini hagar tang try paru nong pani mu jongi u Jesu Christ. Amen. Ngin peteng ya kan ke jing sekri jongi yublay da ka bangin yar wailang ke jing ruai ke ba saus pa nyepupra naga batamai bat saus pa nyepuar naga barim bat under dep kene ke jing ruai ngas ngau bahaban khot ya iwai nei samla chonga balang imis wanda sisha maulong bain ngau bah bani lamyengi ha ke jing pulai ya ke ten ke jong pulai bat ha ke jing duai ka jing wan kas ngi khadu ka kerhuna jungai ka kerhuna jungai ka pertawan ka tenrai pun yang bisar utrai ka pertawan ka tenrai pun yang bisar utrai an kang kalan jengis nei an kang kalan jengis nei hakas ngiwan ublay hakas ngiwan ublay ko men simwan katen rai kata menling ngoen men bishar yaki ben riu bad imbat yap kumju bad imbat yap kumju nadu bakut kapertei ken wan hasngi kadu nadu bakut kapertei ken wan hasngi kadu ya meka jam ban isnei ya meka jam ban isnei yang akajing map yang akajing map bun hajar sin kamentoy ya barokah bertei hakmat kaket ngin yeng ngin yeng sakin diat sngi
ngin yang sakin diat sngi om don ban ker shan hang ta lam mi ka hok jongi om don ban ker shan hang ta lam mi ka hok jongi men ta ngaslan ban kerpan men ta ngaslan ban kerpan ngan bela im layam ngan bela im layam ban shem kahok u jisu shua bishar layam ngan pulina ka shitiu Paul sha kinong Ephesus kalanong ka baar kadukhat ka peningkong handuk ka bishpau kikintian baong bat ya phi ulapen im haba phi la long ki bayap daga jing ringkang bat ki pom ha ki ba phi la juyat menu kat bakum ka rukom jong kani ka perthai kat bakum usiem ka jing sanchar ka sun kal jong kata ka mensim ken ka batrai menta haki khun ka jing bam ko ngu hapdeng jong ki ba mangi baro ngila ju im shi sien ha ka jing kwa ka do jongi da ka bale ya ki mon jong ka do ban ya ki jong ka jing mun bat ngi la julong na la ka tenrai ki khun ka jing bitar kumju kum kita ki wei henrei ublei ba ulong ubakin rai ka jing isnei namar ka jing iet ka ba kraw jong u da ka ba ula iet yangi wat men bangi la long ki bayap da ka jing ringkang jongi ula pen im yangi lem bat ukris da ka jing ia la pen im yangi ban ula pen mi yangi lem bat ula pen shong yangi lem bat u haki jakab neng ha ukris jisu ba unyo pen i haki ta ki bansawan ya kata ka jing kenrai ka jing ia jong u ha ka jing les bun shangi ha u Chris Jisu namar da ka jing ia lapin im ya phi da ka jing yet ken kataru om na phi hi ka long ka jing ai ublei om na ka jing le ken ba unu ru un yo ban sngo sarong namar ni long ka jing thau jong u balapin long ha u Chris Jisu ya ka jing le ba bha ya ka ba ublei ulala khre lupa bangin yo yan haki tuing pendem lang oblei ki jing doi abre bu pa jing ba nang wan sla ja jong me trai ni ka por ban ai ngo ya ka me ya me ni sngi ya jing ai e jing e jing isne ga jong me ko pa pangila ban long kum pangilong ha du ka ni sngi ga de tang ka jing isne ga jing ri ga jing da ka jing sumar ka jong me hi ko pa ngi doi ba men don ring kat ko pa ki e ban pendep ha ni ka sngi ki e ba kin ngin le ko try kan long nam da ka buram ko jong me dan ringkat mami kinang shim benta baro batunang ai ki ka por kinang ai ka bhatam ta ka buram ko jong me atrai kan rat ni duai ru bamen dan ringkat kupa ekni ka balang kupa menang ye dan ringkat nang ai bor ku trai benginang kiu shaprang ki haban wan ra bun ki men sim ku trai shame ni duai kupa men dan ringkat store ki temen san kumju ki mission ki rang ba balang ki mission workers baro kupa ki batrish tam ban wan ra ka jing be jing byang ha ka balang ru kumju ban wan ra ki men sim shame nga duai men ai jing start ha ki kupa kumno ban ya ban yalam kupa ki baro me hi kupa men dan ringkat bat ki menang e penchat bor ki menginang la ku try ban shakriya me ki kam ki barit hadu ki bahe tamru ya ki nong kit kam baro nga duai kupa na du ki seng na seng samla kibun ku try ki benta jong ki jeseng kan thai ki bat kiwi ru ku pa doi men I think start ki ru ku pa kin yalam ya ki jing try ki jong ki hakamon ki jong me ku pa nga doi ni ka por ba men don ring kat ka por dang sa jong ni ka sngi hi bro ku we ya ka ri jet ben ri ku jong ki try ba dan ki jing e ki babun ku pa kham tam ku pa pangi i yiki jing pang ki jing stom ki bawan ku try ban kertlap ya ka ri ga jet ri jung i doi ba me hi men da men kem men ai ku try bangin la ban bot yiki ki baro ki bla per king hangi bangin la ban long ki ba ko ngu ku try kom ga mon ku khu ki jong me map ku try ki jing duna ki pap ki jong i kumba ni la puli ku try na ka ten ka jong me shisha ni long tang ki batlat ni long shisha bla kha na ka pop ku pa rai ka jing i ba ka jing ai ka jong me ku pa ka pen him hangi ni ai ngu ki bar ho ban ni ai ti santi ble ki jong me ka teng jisu ngapan amen
Menta ngin lum no ye kijing aingo. Bat katba ngidang lum ye kijing aingo. Ngin yo ye kijing roi kerpang. Nai Miss Adeline Nongrum. Amazing grace shall always be my song of praise, for it was grace that bought my liberty. I do not know just how he came to love me so. Ooh, he looked beyond my faults and saw my need. I shall forever lift mine eyes to Calvary, to view the cross where Jesus died for me. How marvelous the grace that caught my fallen soul. He looked beyond my faults and saw my need. If not for grace, my soul would be a drifting ship with no safe harbor from the angry waves. But Calvary's cross shines brightly through the darkest storm, and just in time his mercy rescues me. I shall forever lift mine eyes to Calvary, to view the cross where Jesus died for me. How marvelous the grace that caught my fallen soul. He looked beyond my faults and saw my need. He saw my need. Tungin eduai. Nagumta kini kijing aingo. Ublay ukpa jangi upap neng. Ngi aingo yemer sirsen atrai. Bamalik hot yengi. Bangin yaw ban syakri lang yeme. Hagani kapor. Ablay habangin don kumne ban syakri yeme. Ngi don ro kini kijing ai kaparit kijong isi kakam kijong me.
Itu waya belai. Ya kaman kerkhui ki. Baca kana kono kebentangin penan kami ki. Kinlong naga pentan pendon burom ni me. Pan penyar ya kehima ke jong me. Ngeu ki jing wai jong ya belai. Pani kini hakar tong trai pun nong pen im jongi. Yesus Kristus. Amin. Aswa pengin yo ya kaktin ke jong belai. Nga kerpat ya ki praise and worship team bakin sngobha ban ai ya ke jing ruai ke jong ki. Sebentar lang na kajing ruai ba South Park ndai pukandai don kari bas ngutenat hir don kari bas ngutenat hir ki banget kin yo ina jonggai ba idang ap harut ila thao ca yeng hôn ba tu trai a jing hôn sha bo neng ngin sa shem ca jing hôn sha bo neng a jing hôn sha bo neng ngin sa shem ca jing hôn sha bo neng ki jing ken ut ba bang ki riu blay ngin yori wai ha ka ta kari ka min sim kan om ku slai Kala her ban sokin jai hakli a jing hôn sha bo neng ngin sa shem ka jing hôn sha bo neng a jing hôn sha bo neng ngin sa shem ca jing hôn sha bo neng tu ya ko mi shaka takari ngin ya bela inang ni bajngai ngin ya bam kal erpeng ngat yubi ka jing ker men ukpa ulai a jing hôn sha bo neng ngin sa shem ka jing hôn sha bo neng a jing hôn sha bo neng ngin sa shem ga jing hôn sha bo neng you nong pen im ba it ba krao ga jing wo ngin ya ai ngin ya ro ba sha lên dat ga jing yap lat thao ya u bên riêu ca jing sok ban yo a jing hôn sha bo neng ngin sa shem ca jing hôn sha bo neng a jing hôn sha bo neng ngin sa shem ca jing hôn sha bo neng a jing hôn sha bo neng ngin sa shem ca jing hôn sha bo neng a jing hôn
bên xa xem cả chính hôn cha bố lên sementara ngejeng roai ke pasan spak knife away tuan men simba kut hangat rong hapo kadonut jongan tu pen kut parki pop jongan shong sa hapo jongan amen simba kucing kulan doya selah po jongan do pensyan bor yang abaswan ngan yeng ngan yan ban me sim ta yang sai sian tuan men sim tuan men sim ba kut hanga rong hapo hadono jongan tu pen kut parki pop jongan shong sa hapo jongan amen simba kucing kulan doya selah hapo jongan do pensyan bor yang abaswai ngan yeng ngan yan ban me amen sim ba kucing kulan doya selah hapo jongan do pensyan bor yang abaswai ngan yeng ngan yan ban me namta kaburom le amen Menta ngin poi sekawai pat ke benta kata kalong bani osngeu ya ke ketin ke jong blei suap ngin osngeu ya ke ketin ke jong blei tong ngin pai su blei ha ke jing duai u blei ku pa jong i pa beneng u try jong ki try badus em jong ki em ni aingo e me ablei nam takani ka por bakentang bemela ai ngi bengila ban syakri ban mane me badanga aingo e ablei bame lam yanga bame khot yanga usyakri barit jome yak ban pen ngau yak ten ke jome ngadwai ablei bame ne lam yanga ai ki ten ke jome ban mi na ka shentur ke joma kin long atrai ki bame hi mikren yak ban thau thmai ya kita ke bi ngau yak ten ke jome ke ban airu ke jing percaya pori ki batu ke ban thau thmai ia kecing im kejonga, sengawi kecing doai jong ablay, ngapani kini ketemu try, baru nong pen im jongi, uji Yesus, amin. Ki prabangat be bat ki parlok baro, saja senpat, ngai ku belai pi, aga kerteng kejong try baru nong pen im jongi, uji Yesus. Ki prabangai be nga aingo e yu blai ubla khot yanga hagne ka por ban pen sneu hapdeng jongi ya ka ten ka im bat ka badan bor ka jongu ki prabangai be ublai ule alam yanga ya ka jingmut ki jing perkhat jonga ban pen sneu ya ka ni ka ten ka im ka jongu bat uli alam yang kapan keren sipang kisngi kiba kado kiba ngala pensyong nongrim
nakaktin kajong blay. Ki parabangay bi haswa babingin poy siya ka ni kabanta tungin niya kaliswa marway ki ay kini kisngi kibakado kaktin kado kathau ya ka jingkut jong ki ay ka jingkut jong ka ni kapertay kapa manga maping im batro ka jingkut jong ka jing im ka jong nga ka jong pi ki prabangay bi ka jingkut kanam don lada omdon ka jingstang ki prabangay ladang ipai sika ktenu blay ka kitab Genesis kalanong banakong terter hado kalanong kabalay ngin siyam bahakabanakong ublay ula penlong ya ka pertay bad ki tibaton haka bad hadin bau ye i bak kebau pelong kilong keba itenat ula thau pat yau briu hakadur jong uhi badu neu briu ubau blay thau ulong ujing thau uba godor jong u bat habau blay ula pelong ya ka pertay bat thau yau briu ka jingthmu ka jong blay kalong bakine kinne shadow bom jukut Henry ki prabangay biit laring pai pat sakaktin ka jong blay kitab Genesis kalanong balay kadakot kabanakong terter ngini i banamar ka jing hap ka jong briu hagapop kawan ka jingkut kata kadai ka jingyap Henry ki parabangay biit namar bau blay ulong badap te ka jing i namar bau blay ulong badap te ka jing snei ukwa ban penimpat ban peniokpat yau briu ya ka jing im bom jukut bat ka ktenu blay haka gospel jong yonis kalanong balay katakot bakat ndriu kaong nabau blay ulai kata ya ka pertay kadbau la aitina yau kon balaka marway jong bau eru ubang ngai chau unam jat chiu Henry yo ka jing im bom jukut ban nang ta susu blay wong ban pen yo pat yu briu ya ka bnang ka pathamai bat ya ka pertay ka pathamai ba ubriu unim chadu bom jukut baru Yonis haka kitab jing penpau kalanong ba arpaway kadkhot ka banakong terter uong kumne bat ngali i yakab neng kabathamai bat ngali i yaka kandau kabathamai namar bakat taka beneng kabanangkong bat kata ka kandau kabanangkong gilalait no ki prabangai biij ngi aingo yo blay ubadap daga jing i bat kwa bangin hap hakat dujok ding kabobom jukut kata ka dujok ding kabom jukut kanlong hakaban wan kata ka akher jong kesngi kabalong kesngi jong kejing bisyar bat day na kata kadaw ublay lang bau kon bi ije jungu ujis kuris habaw lawan siya kani kapatay ulap penpau lupa ye ki ki banja hagini ki sngi kabakadu kenang bangin long ki bala penkre banjop ye kita ki jinge bat ki bor jong soitan kenang bangin yopat
Bandrung siya katake hima ka jong vlei ka peneng ka batamai bat ka kendau ka batamai bat ban yo syong rengkat baru tahu em ki em ubalang utrai baru nopen im jongi u Jesu Kristus ki prabangai be lengi pai siya ka tin ka jong vlei siya ka gospel Matius kelanong keba arpusau bat ba arpusan hang ning ini i bau Jisu uhikai badu keren sepang keba kut jong kene kejuk keba menta bat ka jingwan jong ka hima ki beneng bat hagini kilanong baro arlanong arpusau arpusan utra Jisu uyeto lepa yaki ki banwan hakis ngi ki bakadu bat kamtam yaki jingjinjar ki banwan ki ba mangaban mapi ngilamat bat ki ba ngin saman utraji suong kandon katma hapadang ka waigari bat ka waipat ki prabangai be ngi ki thma ki bela jia ni ki por ka thma pedang ka India bat ka Pakistan ki la dep bat ka don ka jing ka an po ban ki thma wat ha pedang ka India bat ka China ro bat ngi iro ka China kalastang ban muslaya ya ka Vietnam ban ngi kini ki thama kinang yaimi phin pe chikiri South Africa ka thama ka waigari pat ka wai ki yaimi na ka wai ka por sya ka wai pat nang ta susu utraji su ong bakan don ke jile ka wai ka jai penriu pat ka wai pat kenengi wadani hari India jongi ka don ka jing ale hapedeng ki jai penriu ka bapo bat ki jai penriu ki bakra bat om tang kata wad ha ka ni ka jela ka jongi ki don ka jing ale hapedeng ukasi persya yu bom dei kasi kini kinang won kinang yai chia nagawai ka por siya gawai pat nang ta susu traji suong kin nem sniu kinwan bat ngini lang bagini ki media menta kin nem sniu ki bawan ngin pech sekiri Afrika sekiri Somalia ki briu ki syatangan ki kelung ki kena ki myok bam nang ta susu ngini ya ki jingpang ki bahar kom ki wan hagini ki sngi ki jingpang ki wan ki ba boncat ngi ki jingpang kansar ka bahaduk menta 48 penduk ya ka ini ya ki jingpang kidnis ki jingpang kelai ke bagi briu ki mat menta nang ta ki jingpang sas bagi ong di bawan negeri Afrika bat mentangi wa mat sakani ka wai pat ka jingpang ka pathamai ka bagi khot ka COVID-19 ka jingpang ka bare ka bagi haban ya subasniu wai pat kebangi hab ban penkeladur ilade para lokru mitho syu namar bangi haban tap yeke khmut ki khmat ki jongi negi nem snu ki jingpang khlam ki belai pu chak kin nang wan na ko ke por se ko ke por nang ta su shu utraji su ong ki jumai kin wan
ki eryong kinwan ban ngini I de shisha dang shen ujumaya Indonesia ula kenyo bat bon ki men sen kelad tu no dang haki kendiat snem ujumay bajur ula kenyo han Nepal bon ba ki men sen kelad tu no ki prabangai pe om tang ki jumay ki eryong ki erngit dang shen wat hani ke jela jungi ngila mat ya ka eryong bat ke jing sleum bon ki briu kila do ya ke jing im ke jongki and reu trai jisu hap teng gini ki e wong gumno gini ki long tang ke jing sedang jong ke jing jinjar kin dang wan shu shu ki ba serhei ki jing jinjar hakini ki sngi ki ba khaddo badu trai jisu ang kumne on aino ya phi ya kapan sya pensitom bad sya penyap bro kamut an ayanga ya phi kibla diang trai jisu syakita kiba shonyu trai jisu ngin sya pensitom hado kajing ya phi prabangai bi hagis nem geblatet usyakri jong belai ukar hamsting ulayap namar boy yalap yaka gospel ula syap peniap no pat bon ki wai pat kila syap pensitom ako wai ke sengingan itu pi wai pastor ula khot yanga baru ong aleh ni teman masan baik hakne ka WhatsApp ke jonga pini I ya gane ka thai rublai Afrika bana Nigeria wong spang ke jirwai jong wei unong Nigeria spang kene ka kenthai ke bar rublai kene ka kenthai ke bar rublai kayalap yau jisu langba ke jirwai ublay ulay ka kerendang ka bas ngotenat ublay ula penrung ha kejembut jong perkat jong ka yaki genten kibala ban yalap siki waipat yu try jisu kane ka samlan Nigeria kalawan rak bon yaki briu sya ka jing penim andre ki prabangai be habakum kata kapor itu kebele persya you try jisu ki ISIS jong ke Nigeria kila kidnap ya ka kila thep ya ka hapok ki berni bad kila pan up ya ka ka suloi kiong lada pamlen ya jisu ngin peniap no ya pa ha kata ka jirwai kaong nganam len yame ta lei ro ko trai jisu nganam len yame da lei ro anda kimla ban pelong ya ka pakan len yu jisu kilep kropat da ka wai ka buch da ka pisah ka ana kiong ngin IP kat bapi kwa ya ka pisah to lenno yau jisu kanega thai samla hak ta ka jingwai ka ong nganam la ban len yau jisu utrai jonga ki para bangai bi aingo yau belai ubala ai yegani ka thai samla egane ka por jong ka jingi you try jungi u Jesus Christ pat ngiro aingin long kumta habangi kendo ini ke jing habakum gini ki por jong ki sungi ki bakado ngin tu wayu blai bun ai ngini
kejuk kebor ya kabangin pelayu jisu watra ngiladei paniapru nang ta susu utra jisu ang kinsawan sakin nong yeto lepah balam ler nong yeto lepah kibar lam ler kiba kwa bangin ngej ya kabam day bangin ngej kimi kinang yeto lepah balam ler kini kisngi kiba ong ublay ulapa yanga ulai bor yanga nganduwai nabenta bopinyo ye kecingko cingkia teng ki ong ublay ulapa yanga ngalak banduwai ye pi bopin long ki barus pa ki prabangai hagini ki por kitan pon bagni ki noi thol pa ki balam ler ki noi alap ki balam ler bat ki kris lam ler ki bakwa ya kawan dia buram yeladi bat ki bakwa ban yospa ngi imah gini ki sngi bangi i ki mi bon ki denomination chong ki balang balai namar baki kwa buram bat ban kamai spa ki prabangai hagini ki por ki amare satu sane nakawai kapalang siya kawai pat teng ki i ya ki jingle niam le rukom ki klet no you try jongi u Jesu Christ bon hagini ki sngi ki nong yalap ki nong yalap ki bopen kul marching mut ya ki khon samla wat yangi balasan rukum jo ki baong balai baka balang jung pi kamle kumta ikir kom niam kirkom le niam le rukom reki klet no ya Jesu Christ kini kita ki por kiba bakum ka balang ngi ya kendo hagini kisngi haswa jong kejingwan arsin kejong trai jongi kini kita kisngi hakaba ngile ya kata kapop bagi ong kapop pendem bom dei kamu bane compromise bat kani ka partai tang ban yo ya kejing mentoi nak mentai ladi nang ta susu utrai jisu uya thu bagi takis ngig bakhado kapop kanang man bon bat kan nang roy bat ka jing i ka basisha yau blay kanang ring stot kani kalawan menta hagini kisngi kijongi kisngi habangi artaten yu blay ngi artaten ni ka beneng ngani tho ipi ladan ka way ka riu kan thai Kristan habangai kando ya ka ngong belai bisepting kani pitap ya ka khmut ya ka khmat pitap ya kikti pitang sui briu playai na jangai iyong ating ya kani ka jingpang COVID-19 ngong haoj ngi habania dai ladi andai bapai je pi ni kando bat ngaru phimnut panwan chan pi yang chadu chajangai ba pi septing iyong septing ya ka jingyap ngong pilong Kristan lakai pi kaniam Kristan bali bisep ting kejingyap ya kejingyap la rong no da kejing mipat kejong trai jungi u Jesu Christ bat ublay labo yingi ya ka beneng bahaden kejingyap na mipat nginsyong baru trai jungi Jesu Christ habeneng ketaka beriu kong nga artatin
lau ni belai don ni em la kata ka beneng ka don ni em kini kita ki sengi ki prabanget i ka pakum ki banget ni artatin yau ni belai banga bat mapi ni mane bat ngini i baman laki jaka hakini ki por ki balang pini i ki nangring stat ki briugim isu ban kiu sakayeng kejong belai lagi pech segi resep ngi ki yemene kila thali kila kelalong no ki dukan leni kita ki shopping mall ki dan ki yemene ki balong ro ki jaka yeles ngobha bertai ki prabangai bi habakum kene ki por ngakhot ye phi bophin ik ban pulei ka tin ka jong pulei kene ki lanong ki bangala kedau lanong ko pa arpasan jong ka gospel umat yes kanang bangin long kita ki khon ki jong ki benang la ban pengkre ye de ban kendo yu try hak ka sngi ka bakadu bangin long ki ba syarai ki ba duwai bangin long ki ba start bangin long kum kita ki thai suti ki ba start ki sanut ki thai suti nagisi phaungut sangut kita ki ba start kilayau bandrung sekejing khawai syongkurim namar la pendap yiki khalki jungki daki umpanyang jumen semko apa pai segini ki ngi ki bakhado ki prabi ngini i baka por jong apostol Paul ro kini ki jo ki jingjar ki wan ki por soitan ki yaiwan baru apostol Paul hakasithi jong u shau Timothy kananong palai katkot mana kong ter u apostol Paul hangne u ai ka jing maham yau Timothy u shakari u jong balai sipang ki bor ki jong soitan bo soitan u yale ban penkelon yaki prabanget hagabalang ha Efesus par Paul ukentu yau Timothy bandang ubasyarai bat ubayai duwai nakam taki prabanget jong kabalang kebadan ha Efesus kenang baga ketuka balang kalak banri ya kejing long khoj jongka bat ya ka burom jongka hadu kata kejiman arsin kejong terai jungi uji sukris ki prabangai bait ngiro kumjo agini ki por ngi kendo ye ki jo kicing kum hakatu ka por bau Timothy kendo hagabalang Efesus bat ka khot yangi bangin yai pendem hakajing duwai tang kajing duwai haublei kabala ban ai boringi banyale persya yagini ki bor kajong boman kenang ba nginla ban yang kum ki prabangai akan ka balang pokse jongiro bare kuwai ki balang bangila ban yang skem ban rikhoj yala kajong ka balang hadu kata kejiwan asin kajong trai jongi uji sukris haswa bangan pengkut ya kene ke kubon ketin ke jong play ngkwa bani tu ipi spang ka wei ke jing tu ana baca sen la danu wei urang ba ubadan wei ukonrit bat kini arngut kia ikba ukpa parunu konu parit hagawai ke sengi une ukpa udai ban lek jing lek sekari ke jengai
ban pendep iki kam ke jong bad uha ban ja slem nalayeng bad ule tho inu khundit chung wong khun ngan salek no sejengai bad ngaswan pai pat ndala tep ki kam ki jam ki jonga une khonu yai kali yok pa yatho yanga lanu pin wan pai une yok pa umla ban yatho yukhon lanun wan pai namar umtip lanun la pendap ki kam ki jonga kumta haswa bun lek ule lam yu khon ha plau shobon mi no ban le chri no vai wong ale khon shong ta plau wong pai khon u danu nu deng u bacher ngam hang ne wong pai khon phik mi tho yu nu deng bacher ngam new deng haden ka to ka ni benai un sahab kisla ki jong pat haden begini kisla ke lahap no kin sami pat dagi wai kisla ki bacar ngam pat ki ba internet bat day ndala mi pat kita kisla tapi sakmil enti pat yang nga bangan wan pai selayeng utau khun man kasngi tang step man ka step ulami sabar ban kami utau ding dah den stayo artayo ui bagi sladeng gel stang banham pad haden ka to kan benai kita ke sladeng perkhaj kilhap semadan pat suki haki wai pat ki step bupoy khmet utau ding ui la stang ban mi lung kita ki sladeng sejisen pat pada haden sakat tu kan ni benai utau ding ulat tap tikisla ki bercerngam uneu khon ulat tap te kecingkemen bau i bakita ding ubal hap slaw la mi biang kisla ki bercerngam ukmen namar tip bau ta papa jong i ini utak pa jong i unsawan pai no sayeng hakawai ka step katba udang kmet yu tau ding but upech te sak persya jong ka plau ui i badanu wei briu ubakit ya kapla uwana sajengai ba upech wei te briu ubawan chene ndala poi kamajan ui i badeu kupa jong ulat tap taka jingkemen pat habuk kupa larung haplau gilaya kedop tak jingkemen bagilaya kenduk biang pat ndau pa ulia lami uajeng ula sei naplai ka wai ka song ban ayu tau khon bat hau tau khon ha bola plate ya ta ka song ui i ka sapti ka internet kumta ula shim bat ula phong ya ka daura phong ya kata ka sapti ule i badan kidak ki batho anta hakata ka sapti latho ya kini ki kten ba me ushakri ba bat banget melaminot hakibak khendiat ngan bu ya me halor ki babun tu khi leit no sipo ka jingkemen ukan rat chẳng mê uplay un kerku yakini ki kubor bla aingi ni kapor nakapenta kapurom kecengu amen ngin penwai no yakani ka jing sekari ki jong uplay da ka jing rwai ka pas saus pa nyebukndai
gan wan kasngi ban ten ju saken diat ya ubril ha unudon katen rai ban jong nudo nut snail ablay to ai ban skau tu kabor men sim jong min ban pen long ha po jong ga katen rai ba yai ne Hakbawai Tada airu Bagacing iba kacang belai na pamjukut Kacing ai ti lau kon balakhamar wai Ban syayap halor kading pana Namar ki pop kacungi Lembat kacing selok cung mensem bakut Kini lahi wai Kindan rekat lembat ni Kindan rekat lembat kini ki kubor Kebau belai ula ai yang iha kena kapor Kini ki jauh kacing terku Kindan rekat lem Bat ki ba pediang yu trai jung yu Yesus Kristus Bat ki ba mani yu Hang ne Barak leng satlah kepertai Mentah Sedu bom cukudro Amin